Kajimpule na ke kitab Genesis kelenong kemalai, kedengkot kendai heduk khatsan bat arpong. Hendrei utrai ublei ulakot ya ubriu, bat ulaong hau, hae medon ulaong, ngalayo ngau ya kejing sawa jome ha kekber, bat ngala syepting na marba, ngala lengkun, kumta ngala buri ya lade ulaong, madu bayathu yame, bame la lengkun, hatu philabam na uding bangala hukum yame ban bam ubriu ulaong kakenthei bamela ai bakandan bat nga kala ai hanga ya uso jong uta uding bat nga labam te utrai ublei ulaong ha kata kakenthei ka ei kane papalale kakenthei bat kalaong upsen ula syukor yanga bat nga labam utrai ublei ulaong saha upsen namar ba melale yagane latim yame palat ya ki jinri baro palat ya kimrat kimreng baro mensa yad da kakpo jome pat mensa bam da ukendo baro shilender ka jing im jome ngan bu ha ka jing yeshun hapadeng jome bat ka kenthei hapadeng usimbai jome bat usimbai jongka une unsayo banju roi ya kakli jome katba me apthap ya ka khongdong kjat jungu ubriu ula ai kerteng yala ka tanga ka im naba kalalong kakmi jong ki ba im baro kaktin jong utrai kasam prabhu nyo gadkhot iwe hadu lai bat san hadu henyo uyawe ui yala ka nongba bala seng halor ulum bukhun ukam smubha ya ki kerdop jong kazion banya kanu kishnong ujakom hasngap ya ki ki padon burom bala yathu shaphang jongha ko noba ublei baro kin khot me ya kazion namar ya baro lakha haga dei uba halor tam uba benlong yaka kumba kalong utrai utho kerteng ya ki briu kini ki khun jong ka Jerusalem hangta katba ki shat kin yerwai phalong ka ying jongi ka jingbule na ka gospel kat kum uyo anes bokhuit kalanong ka bakhat khendai ka dukhot arpusan hadu lai pusau ki bayeng hajan ka ding phna u jisu kilalong ka kmi jungu ka para jong ka kmi jungu ka maria katga uplophas bat ka maria magdalena u jisu ula yoi yala kakmi bat ya usenran uba uin ba uyeng hangta kumta ula ong hala kakmi hakmi me une ukhun jongpi nangta ula ong saha uta usenran ito ime jongpi nadu kata kapor uta usenran ula plang yaka kumla kakmi u jisu ula tep bamenta ya ki baro la pendem penbiang ban penshisha ya kajintho ulaong ngasliang tadon hangta shikyu kasirka kilawi ya uspon chakata kasirka pat anda kilasi yu ha katnat ding hitso kila kentiu yu sha kirmyang shentur jong ujisu lak job ya kasirka bad ulaong la pendep ya ki baro nangta ula dem kakli bad ula aidino ila gaminsim te kiju kila letpan na pilatus ba unsha yaki ban kedia yaki jat jong kita kibriu balapen yam bat ban penhiar no yaki na kiding phna kila le yakane na marba kalalong kasni penkre bakim kwa ba kimet yap kinsa halor kading phna ha kasni sabat namar kata kasabat kalong kasni bakrau kumta ki sipai kilaleng bat kila kdia ya ki jat jong ubaning kong nangta saya ki jong ubaar ki bala sha penyap lembat ujisu henry enda kilawan sha ujisu kila yoi ba ulala ya kumta kimshim kdia ya ki jat jong lajar kata uwaina ki sipai uladung ya kakrum ujisu da usum bat shi sendon la gersoi kasnam bat ka gospel jong utrai